dry. Kini kita ki shampoo. Ki bangi penmi te tambah bonjat teng ulong rong yong teng ulong rong sao teng ulong rong stem teng ulong kumne. Kini kita ki shampoo ki jongngi ki bom dan chemical ai ru te ki batam penyang nyuli ba penjak nyuli te ki pyndonKam te kini te compare de pio ki rong ki ba per na marba teng ale de kumwei teng ale de kumwei te uni u shampoo u ya rap ru ban pensange e ka jing hap snyu ken te ngi ai bon jat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai bp da wai shini ki da wai nyang so pet khlung ngi ai ki da wai jak tha ki da wai pang mat ki pnyang mi snyu u powder pensange jing hap snyu na mar tang ko pnyang mi snyu nam ya rap re te ko pnyang nyu le ru ka ya rap ba te ki da wai piles te ki da wai khat te ngi ai u hena jongi u bes ba u ba da pita u penduna ka jing hap snyu bat dan jing ta ru te ki ba pyndonKam bat ki pnyang bat ki shampoo ki jongi te tang hisnem la yo khia hi bat pnyang bat hena bat powder yong bat jing di tang hisnem la yo khia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang u hena ya rap hi titang ba kan shimpor ken hado san snem ai ban pan mi be do boyong na tolong tang ba ka mentoi pat na marba usnyu jong phi pat unam ham don jing ta re ken te lai no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jing ta ka kli te ta pita hena ru long ka bes ken te u hena jongi u bes ba hi te pila banyo iki da wai ki jongi na nong stoin na mot pran na po juai na kli riat na sora na mai rang te pila banyo iki da wai ki jongi nang te na po sadau hate sadau don wei ar lai sau jaka po sadau ki babu ik pnyang mi snyu ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko pnyang mi snyu jongi ha tu po sadau la da jabal alut nang to te pila ban phone nga ai na ba phone pat don pat sa ha ko wei kedukan ke ba pila ban yo lut iki da wai ki jongi baro khoi te sadau don hadu lai jaka te teng pilit wat tang hi jaka te let's say pin yo re te pilit no te hanrai pila ban yo bon jaka te po sadau te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim shte ki basuk na mat pran ki shim na mat pran ken te kenturu ye phi ba ro ba phinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka ba shabar han re ka ba shaporu ba ngin puli bhai ka tin ka jong ublei bat phila ban sngap ki ji kai ki ba ngi chuplat ki ba sok ba ban sngo tho leng ba ka youtube channel ka jong ni ka ba ngi hi kai kumno ban i je ublei kumno ban jan che ublei te kan long ka jing kur khui phi ba ro ba phinam ya sngap ki jing roi por thai lani ki ai ba ro khoi kumno ban dubai ban i ai ka to ka channel ka jong ni ka aji kai shibon ba te ublei ka jing sok ni ban kur khui phi sia ba ro khoi ya ro itra